Ki nong sa jan nong ki ba em ja da ka ba sa jan na molai thlong ki la kar khu kar do yu ba te berlang pathau ubelas ngap at pen urlong ya ka jing kwa jong ki bandon ka jaka sa jan ka ban ker bandana ka sngi bat uslap ke bakin yo ban sa jan klem kanu ka jing sha pen thot ha bakren ha kne ka sngi ka wei ka long ka mi ka ba em ja bat pen biang ya ka jing ka sem da ka ba sa jan nong kal ong manta ngi la yo ban sa be ya ki jan ya ka de bilat om ki tu ki por baladep hakabaki haban penon kama ke dabor bangsa jan bat kikit bok edweng yu bat te berlang pathau ba undang job biang kum MDC ba on la ban tre bat pen biang ya ke jeng don kam ki nong sa jan na kaliang bat te berlang pathau habakren hakani sngi ulong kum unong bikmat hala ibor ibaret upej bat ngap ya ke jeng ot jeng pej ba kham tam ki basa jan ki ba im jak po na kani ke jaka habau yu i ba kani ke de ka wen kilat ai kam jam na kaliang jeng uru ula sim khie bat pen urlong ulong bawal la skim MDC ke dei ke baret henri upentri kam ya ka da ka bebisar punya ka ka bakisnong kitau ki don kam ulong bawal la udai tang MDC henri upersang ban pe ke jon kam jek ba ka skim JJM kalau urlong ka jeng pentri ke sispa sngi kalau urlong dei na ka jeng tri stom wala don ki bapas ku thobakla ba ka dei tang ka jeng penbe jong u ba pathau henri ba pe hi mapi ka tu ka top ka yang menta ka treatment plan ka layat hatu ka dei ka jeng penbe ba ni ka dei ka jing sha laong ba pathau swapan pen kod ulong la da ki ba ki dang ibet u ban long unoi lam un sa le ka wei ka project ban pen khoi ka ni ka bat kan long ka jing man toy ba la pen kod ba te berlang pathau